Ka Neutrab Youth Development Council HYDC haka jengalam uba Wairaiwan Sotun President kala saya khmat gakong Ida Shisha Nongrang IPS Director General of Police DGP ke Jela Meghalaya baki don ki poiwir Bangladeshi ki bla wan rong shakish nong lat rembai bat so kilo harilum jaintia bat katu katne ki benta kanong ba shalong. Haba kran sigilat pathai kubor din ke jingwan ye kran bat ke DGP haka nok pai singi jonga khat khandai tarik unok pra arja arpusau uba Wairaiwan ulaong. Baka seng kadan jing Subaru baki ni ki poiwer Bangladeshi ki dei ki badan jing dei bat ki kenhun le no kumbala don ke jing kran bakan don ke jingwan herthma yakari India. Ule thu bana ke jing ki ken at snam ha Bangladesh ki poiwer ki lawan rung tu shaki benta ke jella bat ki sawai ha yeng baret bat shong da ki khat san ne khat reungut. Jing sokya jong seng ha ke jing ya huri hura hang ti ha po ri Bangladesh. But play iya kubor ke per ba ke ri Bangladesh khantam gitu ki sipai ki bla song thak jo ke Bangladesh ki ong ba hagno ko por ki la ban her thma ya ke India ti ha ba ki ong ba ki la ban her thma ya ke India kata kamut kene ke jela jungi kadai part and parcel jong ke India ti ha ba lo kum ta le si hagno ko por ki khar bangla nang ti ki la ban her thma ya kene ke jela jungi ti ka ba long ka we ka kam ka ba khya ba na bta ka song sup chong san jong ni jela jungi ti nak kata kadau haka ni singi ka bam tak singi ngila wan ban ya kundu ye Director General jong of Police jong State Meghalaya ban ngila pni ba kadon ke jingma ka bakrau ba haba haduk menta nakaliang jong ka Police Department bat nakaliang jong sarkar kim patla ban simkhya ban pej bene ya kini ki illegal immigrants nane kini ki kharbangla ki dol asu wan rungtu sini spot jela jungi bakla wan haisnong ne pok jela jungi klem dadon kanu ka kabayat lemba ka kondon yung an sarkar tingla ekren bat ka DGP ngi omba kala dei ka por ka ba nakaliang jong Police Department ki haban let no ya ka random checking ban kem no ikni Bangladeshi ki badon hani pok state jungi ban be no sundani ki support ri jungi support Bangladesh te hak bai de ba kani ngila ong ru ba hi pengkemaru i DGP ba last time ngila ong ba ki don ki bri support border ki ba yala ban smuggle lene ban pendung tu i Bangladesh ni ba kata la proof la ban penyisya nomor ba la don ki bla syak kem ru ki ba pendung tu i Bangladesh mantabat ngi kren i DGP ngi ong ba ki don me kat tu kat ni ngut ki Bangla ki bayar don jingnya dai bat ki thi ki terrorist organization ki badon nang thina pok Bangla te kane ka bu ka jingma ka bakhra bha ya ka jai pendri jungi ba lada ka poi shisha ka ta ka por ka bo om ba hab ya herthma bat kari India bat kari Bangla kini ki Bangla hani ki badon jingnya dai bat ki terrorist nang thina pok ri Bangla kan ja yu ya ka jai pendri ka jongi nak ta ka daw ngi long ki briu kum ka jai pendri ngi long ki briu ki ba khuslai hak bai dai bak ni mentak bat ni dakarpan ya ka Department of Police jong State Meghalaya ba kidai ban le no marmar ya kane ka kam ban wat ikini ki Bangla ki ba shong bu hai shnong hang ni klum ki kot isla ban be no ki nang ni na jela jungi sathi sport ri Bangladesh kenang bang yo ya ka sok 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 sai pi nakaliang jong i DGP la kren da ba sai ong ba pet pi kane kam dai tangga jingkwa jong kiti Bangla ban nang thi sini handai ka dai ru kadau ba ka ba kibriu jungi ki badon ne po jela kim snutho namar balai kikwa ban yo nong bela hak batap dor kikwa ru ban asong yeng wai ya kiti ki Bangla hangte namar ba kiti gila ban siu ya kodor ka baram handai menta ka e ka ba yom i golong ba ka kamram jong ka Police Department ka kamram jungi kum sang palang ka dai ban pun stu i kibriu jungi ba ho ngidon kam man yo ye kinong trei ki baduna ka dor ngidon kam hiru ban la ban aiwa ye gi sem jungi rengi hak ban perkharu ha we ge bentapat ka boong ba le se yo gini ki terrorist ki bawan sini ban bu hasnong ban kamai ya kaspa ka phonong ni bat hak we ge sngi ondla dai ka por bing to ka tu ki se da ku suloi ki siat ban yakni hi ba ai balai ki bat ye gini ki ba ayeng wai ki te kata ka dai ka bu ya ge jima ka ba kra ba hak we dai ba ja ri jungi ti ngila ikut bat i DGP menaru bang ong ba ladang ilen mangi ban kendang ini Bangla kan sami ka law and order situation kan sami ka huri hurang tu tingina kaliang jong ka seng ka ba perkhat ya ka bah kamiat ngim kwa ban mi kanu ka jing huri huraru rengin persang banyak cuada galenti ka bah ti ha ka tayo ka baar jong bana Januari ngin sapne ya ka awareness program
hangte hapok kleriat ngin sedang nang te hapok kleriat ban pensutu yang paiba katno kadon ke jingma ka bakrau nam ta gajat pendri jungi habangi alat e kharbangla bakin wan pu haisnong hang ne po jaka jungi pi hadu mata nakaleng juga sang itu ipi dak bahok ngimla banyo ye jingkan kumba hadu katno henrei pet ye ke history jongka jingbun brio ane po jela jungi hatu pi iba pi la ban mudor ba kini ki khar muslim ki badon hang ne hapo jela jungi hakisnem ki ba menchua ki don tang khendiat e ngot menta pet sulai PKMP hakini ki yu hakas ni thoding baki long ya ka jing yaseng jungi ka jing ya dua jungi jing thoding pinsui ikat nu ka jing bun brio ka jongki bakini ka jing bun brio ka jongki ka pensai kadar bakini gide ge mender ki ba warna bari ban wan ban bu hai snong ne po snong jungi ka ban wanra ya ka jing e ka bakra na ka menta la shai la shisni hak wide baka ni baka jak brio ki don sompa ngimnom nyau kurtek mah sompat hapo janti health kaba almost kinong tray labun ki ni ki khar muslim like some pockets iwai artli ijaka ibadon hapo shillong ru ki labun ma kini ki khar muslim ki ba kawai ga yeng ga kamra ki sa da khasan apumot ini khar muslim te kita gidi gi jaka ki ba ngi la tip da ka basai ngim kwa ban pa humi na marba da se yo kadon ke jing kita pat igi tu ki nong chong snong ki badai ki try jaka tu andre nakaleng jo police department kan le hi ga e ga ka pi habang i batai spang kita ki kun hun te king atiar pilai pi pe ya ka kios ka jing ya huri hura hang thi hapo Bangladesh minta bat hang thi hapo Bangladesh pinwi i ba kini ki Islamist fundamentalist bagi khot mak Islamist fundamentalist menta ki keren kumno pe hapo social media pe haki news kini i baro bagi te fundamentalist nang tai kila persang bat ki keren ru dak basai ba part juga north east state of India kadai baik ke Bandung baik ke part juga Bangladesh bat kini gide ki Islamist fundamentalist na Bangladesh gide ki teroris ki banang penbun susu ye gibri jungki ban wan rung tu sini kenang ba hakwi kesngi ondla ja kathma kim don kam ban wan nang tai handrai tang gibla don hang ni rung imla su ban ya da ya gejat bri jungki ika DGP ka keren dak basai ko omba ngihap nya tre lang rekarka mengi kum geseng ngim nomla menteri ta mengi ka police department kam nomla menteri ta maka tika e ka bangi don kaman le kolong ba ya ka ba mentahi PE ba ke kios kolong kum tu hapo Bangladesh kalong kum tu hapo Bangladesh ngim dakwa than kata ka huri hura hadu kata tika e ka bangi don kaman le kalong ba ngi don kamban pinsung tu ya ka jat menteri jungi ka ba yada yakini ki kharbangla balasha lesni ke jongma ke jingma kan po shaki bat ondala po shaki ke jingma ru kan po shangi te kata kadai ke ka assurance ke bangyo na i DGP mena ba tong ni trelang ni ke information ke bangyo ngin ACI bat i nakaliang jong ka an bade in sim bade kat kum ke jing kat kum bala patha ha ka constitution negeri India Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya